Ka Kynhun ki Hati ha kamit jong ka arpo hunriu tarik unailar arhaja arpusan kila Rung Hapoh ka campus jong ka Captain Williamson Sangma State University kepadon hawas Garo Hills. Ha ka bagani ka video jong ka tega jingja kila sapriang maha hakirensan social media. Haboleh kendo yo he jong ka tanat puli puthi urakam e Sangma ulakam makum kini ki jingja ki penpau ya ka jingdon kam kerke bandon ya ki lenti yat ki Hati. Uhek sorkar ula banjur bamanla kapor habasna ya ka kenro put deiban penti kena ya ka jing penbiang ya ka jing ya lenti jong ki Hati kaban ai jing sngan khnang ban ya dana ka jing ya kan at haki por bon wan ka jing ja sasisen ka wan ra biang ya ka jing ya kan at ka banang jor hapadang ki brio bat ki Hati ha Meghalaya ha ka ba ka jing skut jaka jong ki brio kala nangkio ka bala penlong ya ki merat bakin tur rumah syaki jaka ki balong snong. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.